Kini kedai All India Radio Shillong ka khubor ban pule da ilus tas im kini kilong kimat bakong san jong ka khubor Aji menjol ka kunhun menteri jong ka sarkar Meghalaya ya ki babon tli ki rai bakan thop ya ka jingra khe ya ka sngi jinglai lu bat ki wei Kentu Menteri Rang Badu Narendra Modi ya ki parari bakin nayai pentbet hakakam ban shna bat pinmi ya ki mar nalaka jong kari Bat ha Meghalaya sakhan riu ngut ki priu kila yo thamayo knyang jingpang coronavirus keu ka jingdan ki priu ba yo e ka jingpang saka 1000 riu ngut bat khlat sa iwei na ka jingpang COVID-19 hnin kasi ka kanhun menteri jong ka sarkar Meghalaya kala rai bakan pin Red ya ka jingra khe ya ka sngi jing lai luit menta ka snem na ka daw ka jingdan jong ka klam COVID-19 u James Sangma u balong unong aikten jong ka sarkar ulong ba menteri rang ba un shim ya ka salute bat pen her ya ka lama lairong hashilong kat ba ha ki wei pat ki district headquarter ki bor penya district ken penlong hi ya ka jingra khe Menta ka snem ya ki program jong ka jingra khe ru un penduna bat en perking bha ya ka jingbot ya ki kendon kum ka ba penjinga iwei na iwei pan ka ba deng ya ki jingda khaman bat ki wei ha ka sni jingra khe ulaban rap shu shu Kekunhun Menteri jong ka sarkar Meghalaya nin ka sni kala menjur ban bo ya ki Meghalaya Health System Strengthening Project da ka jing thmu ban kintiu ya ki tiar kitar bat ki kor ki bo jingdon kam jong ka rukum a jing sumar na ka banta ka koit ka khia ha ka jalla Hadian balawai ka jingalang u James Sangma ulong ba ka jing thmu jong ka ni ka project ka long ban nang kintiu shu shu ya ki lat jing sumar kum ka ba pinmi shu ya ki jaka a jing hikai ka ba a jing hikai na ka banta ka biomedical bat kumnu ban le ikinyut kinyer ni ki jabo ban penlut na ka banta ban thiet ikitiar ki kor ki bor be ya dai bat ka jing kintiu ya ka koit ka khia bat ki weidi Ula omru bakani ka project ka shongdor laispa sanpho arklo tingka na ka banta sansnem ka kunhun menteri kala ajing menjuru ha ka bedai ba ka jing ai bha lang ya ki kanthai banlong ki nokit kam ha ki village employment council ki baju pentre kam ya ki scheme penrai hapo ka MGNREGA Kekunhun menteri nin kasngi kala menjuri ka wei pat ka kandon bathmai kata ban ailat ikidukan dik yat badon license ha Meghalaya bakin penpoi ya ka kiat shaka tliwing jong kibril ki badon kam kiat unong aikting ka sarkar u James Sangma ule thu hakinong tho kubor bahapo kani ka kandon insha ban order tang lai litar ka IMFL bat saw litar ka bia ba unong thir udai banlong uba ar post nem shaneng Kajing thok ya karta kala pan penhat ikinong thit ha kajing pen saja kat kum ka an ulaong Kajialang kala rairu bantung beriu na kabanta ki khatlai tili ki kambalat ha ka kadan child development project officer jong katna social welfare ha ka contractual basis Shosho kajialang kala pentmairu ya ka transport corporation rules syaja kandas pa inyo pondriu da ka babsu ya ka kandon bathmai ka ba ailat ya ka Meghalaya Transport Corporation ban pan pisa kalyang na ka banta ban penhe ya ka plapisa jongka Menteri Rang Badu Narendra Modi ha ka National Handloom Day hnin kasngi ula ai khuble ye ki priu baro ki badon benta ha ki kam thanjan bat shna ye ki tiar ki tar da kakti bat ong ba ki lale ye ki ek badai ban yaro namar ba ki lapne pensa ya ka rukom shna ye ki tiar ki tar da kakti kumbala long na do menshwa ha ukurwo Modi ula kantu ye ki parare ba ken na ye pentben ha ka ban shna bat pinmi ye ki mar nalaka jongkari Menteri Rang ba ka Meghalaya ru ukonrat ke sama ha ukurwo bo ulapha ulong ba hakun kani ka sngi kerpang ka National Handloom Day arajar arpo ni ai khublai ba chingero ikinong thanjan jongi kibala treshitom ha ka ban penne ya ka kam thanjan ban pinmi yaki jan ki bedai katkum ka tanra jong ki jat ban riu Ula benrap ru baka jella ka ken mau burom ya uba James Idhar uba de utrai jong ka Flying 8 Loom Training Center kam production unit ka banin kong hari India ka ba pai khaman halor ka jing ajing hikai ya ki samla bom don kam don jam bakin long kinung thanjan batben bat yarap ru yaki bakin pinya yo yaki mar jong ki Chief Executive Member ba Minshwa jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba HS Shilla ula klatno nin minstap ha Supercare Hospital Shillong hadin kajing shitom kabalabat yu shipor
uba HS Shilla bulalong tengru Menteri Sorkar ulalong unomi khamat jong kanong krem constituency komu MLA. Menteri Rangba Konrad Kesangma hau kerwo belapha nin kesngi ulong ba uba HS Shilla ulong unong san hima bat ben uba yang halaga nongrem bat ubomre ban kren ne pen pawe la ka jingsngo ulano sinyang shika de shaka san perthai hamegalia bat ka jing khlat no jung u kalong ka jingdu ka bakraw ya ka jalla jongi UMDC ba menshwa jong kamalki uba BM lanong ula pen ken mawe ka jing im jo uba HS Shilla ba kumnu ukran bat pen pawe ka jingsngo jong u kamtam kabiyadai ba kajing yadaya ka riti dostur jong ka jalla. Kini kadek All India Radio Shillong kabuan lam shapi ya ka kubor. Hamegalia la yo jingtip badan khandri ngut kibriyo ki badang yo thamayo knyang jingpang coronavirus hanin kasngi kabalapan kiyo ya ka jingdon ki active case shaka sanspa khandai pautali kat ba ki bala yo jingkwat pat kilong hnriyo pau hnriyo ngut. Menteri ka kwet ka kya uba AL hek ula pentip yakino pathai kubor bana ki khandri ngut ki bayo pang khatway ki dei ki bana East Khasi Hills District ki ne ki kintup ya san ngut ki shipai iwe staff nurse ibana civil hospital arngut ki bawan pai bat laingut ki doktor na negrims nangta iwe na West Garo Hills iwe na East Janta Hills iwe na West Khasi Hills bat arngut na ribhoy sa iwe ibreu ibla yo ekani ka jingpang ru ila khlat no hanay crims hnin kasngi ha ka jo ko po na padeng ki hnriu phonriu ngut ki bala kon hnriu pholai ngut ki den East Khasi Hills District bat kine ki kanthum ya khat argut ki rupat ba bat san phwe ngut ki BSF nangta arngut ki rupat ba na West Garo Hills bat iwe na West Janta Hills District kat hadu menta ka jingdon jung ki breu ki balayo jingkoit na ka jingpang COVID-19 kilong baro South Pa khatwe ngut bat ki bala khlat kilong hnriu ngut Kamegalia kat hadu mentahi kala don 1000 hnriu ngut ki breu ki belangan ha ka jingpang COVID-19 bakin thup sanspa khandai pho ki active case South Pa khatwe ki bala koin bat san ngut hnriu ngut ki bala khlat no Menteri ka kwet ka kya uba AL hek ula ong shuru ba hadu mentala dep ban pates South Pa wajar hnriu spa lai phwe tali ki nomuna ha ka ba lai pho khandai hajar pratali Kipin pau ba kim don yok nyang jengpang badang ap menta saya ka report jong ki reus pa khan nyongun ha Tripura sa hnriu ngut ki breu kala khlat no na ka jengpang COVID-19 ha ka sngi palai badda ka ne ka jingya breu kala nang kiu sa ka lai phon reu ngun ka balong ka jilla ka ba ar ha ka than cha tela mi ngi ha ka jingbun ki breu ba yam kat ba ka asam ka don ha ka dan baningkong Haka joko por sa shispa arpo prangut ki breu ki layo e ki jingpang COVID-19 na ki arhajar nyospa an reo pau sautini ki nomuna bala pates ka bala penkiu ye ki jingdon ki breu ki bangat haka ni ki jingpang shaka san hajar nyospa an reo pau wengun. Hadu menta ki bala koit ki long lai hajar praspa an reo pau ngun kat ba hajar praspa arpon reo pan ki dangdon hapo ka jing sha suma. Hamizoram layo jingtip bagi dan kat kandai ngut ki breu ki badang yo thmai ki jingpang COVID-19 hnen ka sngi kat kum ka khubo sorkar ki jingdan ki breu ki belangat akani ki jingpang ka long baro sanspa lai pho kandai ngut bat arspa prapo prangut lapalai no na ki hospital hadin bakila koin ki active case ki badon ha ka jalla Mizoram kat hadu menta ki long arspa san pho weitali ha Arunachal Pradesh sa kandai pho lai ngut ki breu ki layo ki jingpang COVID-19 bakim thup hnreu pho prangut ki ship pahara dakine ke jingdon ki breu ki brayo e ki jingpang kala poi saka 1000 khandai spa sau pho prangun ki bala kot ki long 1000 arspa sau pho san bat laingut ki bala khlat Menteri ki Kamral jong kesoka pedeng Piyush Goyal bat Menteri Karab Karyang Narendra Singh Tomar hanin kasngi kala kawe lama ya ke jing sedang ban penya ya ke rel Kisan Special Parcel Train ni ke Kisan Rail lingba ke Video Link kini ke rel kan kit ikima na Devlali ke Maharashtra Shadanapur Railway Station ke Bihar Katu ke kubur kelakut nak All India Radio Shillong hakapo prabajeng ini soba ke Delhi Station nak banta ke kubur kini ke All India Radio Shillong